Iro itrai sesin pat ngal play pi baru ha kerjeng ke bertam ke jong Jisu te idon iwe iba la comment singa I post new inga pet kene jing post new te I ong kum tu I ong ba I post new bang apong ke sopti ke bali bon sien ke kren ye ke jing khoi te kawai ke jing mot ka long ba lada ki briu ki khoi pi yo I ba ki pong sopti bali bat kawai pet ke jing mot ublei ukwa yang I ba ngin long ki ba khoi te ngai kene ke jing post new ke de ba ublei ukwa yang nga bang long ke briu ke ba khoi ha ki jing mot ki jing perkhat ha ka tien ke thli ha ka kam ka ti ke bang trei bat ha ki ai ba ro ublei ukwa yang nga bang long ke ba khoi knang ba ngan yelong parlok bat ublei namar tang kita ki ba khoi ke do not ki la ban yo I yo ublei te la dangim khoi tingin am yo I yo ublei te la dangim yo I yo ublei ngin le pop bat kat bangi mon te kene ke jing post new ka ai man sim shibon ya nga ba ngan be shu sha ke jing khoi na man long tang ki breu ngi dap tang jing duna ten re ka tien ke jong ublei ha ba ngi puli bat ngi le ka pen khoi yang ngi dei na mar ba ngi khoi ma ngi hen re na mar ka tien ke jong ublei ka khoi bat ka pen khoi yang ngi ha ba ngi phai khmat sha ka tien ke jong ublei begitu ke boong ba ba plit be kum tu na pedeng te ka bible ka mut ba ka de ka basisha ngade ka breu ka ba umat pedeng ka jing im jonga udeu Jisu judan mano banlong haswa ha ka jing im ka jonga hanre ubalong haswa ude be ublei jonga ude be Jisu jonga namar ngas ngo thu klem ma ungam la ban le ka ei ru mla ban le klem Jisu te ki ai baro ngale lut da u te ngai ngo I ublei ba umat pedeng ka jing im jonga de Jisu namar kata dang adoni ei ru ngakmen bet dangam doni ei ru ngakmen bet dang ayo ei ru ngakmen la dangam yo ei ru ngakmen namar ba ya ka jing im ka jonga ngambo ei shu halade henre ngala bo lut ha Jisu bat ngaju ong barabor yo tra Jisu ngaju omela ai nga kini ki sap bangan shna kini ki dawai la ki breu ki khia ka buram kale chme la ki breu ki khia me ja buram me manga tengam dan jing tip re mila ai nga ka sap ka phong bangan le ngale ha kerta jong me ada ki yo khia ru ka buram kale chme la ki yo khia ru ngam dan jing tip ei ru em nomor kata tu wat ju sha ban pandan bu kho e ka shakri ka jong me te ngaju yele ban le ki ei baro khoj da ka mon ka jong u bang aju shania lut ru ha u bat itu ibu ong ba iyo I ba idon rengkat bat nga ha kata ka ju hi ka jaka ka mot ba ublei ukwa ye phi ba phin ya don benta bat nga kum ne man ngap I ka ju hi kai na ko ka por ba phin pentre kam ru kan ye ka ei ka ba ublei uju kren leng ba jonga te baro hi ki ba ju pe ka YouTube channel jonga nga kerpat I phi ba phin ye pentre kam ha phi ngap I ka tien ka jo ublei nang ba ublei un yo ban kur khui phi bat kum ba la don ba yu I nga ba kamat pedeng ha ka ju im jonga de ka tien ka jong ublei te ublei long tien ka mut ba mat pedeng ka ju im jonga de be u Jisu te ngi baro la dangi penlong mat pedeng ya ublei ka ju im jongi ka long ka basuk ta ka dong haban bu be ublei ha shuwa ki ek e bar khoi ngin nam de ban penlong blei yan no ru han re ublei jongi u de ban long be ublei jongi nginam bu shwai ka kam nginam bu shwai ka spa ka pho nginam bu shwai ulok nginam bu shwai khoi nginam bu shwai ka kam ka jam nginam bu shwai no han re ngin bu be yo ublei ne em te ka de ka ta kan bat ublei kwa yang hilang baro ki be yo sngaw ke ni ka video bangin penlong mat pedangi ka jing im ka jongi Jisu bangai tho iphi ke jing im jo phi pen dap tang ke jing men sudah ha pedeng ke jing tenjo ki wan ja un ai man sim phi pen yo e ke jing job bat pinam long ki barem namar uta ubala thau ye phi yanga ta ubala wan man chaya phalo ka ding phna ula de job ar hajar snam men chuwa bat unyai job hapo jong phi man la ka si la da udan ha ka jing ke jo phi la da phi bo yu ha mat ki e bar khoi nem pinam rem la no ru te nak ta ko buram ko jong play ya ro itra